Sim trong pi nga ai ti ya la ka jing i ha man sim jo nga ka shlei ka dap ka jing i ka prthei ma ryang bat air ba be kisange bat man sim jo nga tang chu pe ya pi ka kende kata bahadu kat no ya pi nga it da shisha jing i jonga akan sahanga it ban pi kom ni ngan im serta trong pi nga qua bangan don cerita nakata ka daw ngam qua ya jing it ban pla ngam qua bando no ya jing it bana pi nga yo bangan don ba pi nga qua aduh dayap no kata bahadu kat no ya pi nga it da shisha jing i jonga akan sahanga it ban pi kom ni ngan im serta it ya pi
tu lap yang serai dai. Ini anak suami pihak beli krem lesai. ช่องชอเสียนังเยอะยังทำไมรู้ Ni ru idang bunyi kamba ni habun pedam. Habli thiệt Itu pan Ya mi asyuk kon mi lai. Ya no